Ka Jingkieng Dwarksuid ke baha Umroi Ribhoi district ka bana kapor syakapor ki Pynbha lani ki kunhun treman sngobha baper kila juot berkerpat ika sorkar ban Shna Pynbha no ikate ka Jingkieng namar ka jingjulor ka bala isir khai ka bala banbu jingma ya ka jingim jong ki Pynbha ki bajuya juyeng daki kali na kate ka Jingkieng wadla hadin bana kaliang ka sorkar kala dep ban Shna da ka Jingkieng nar ka ba Thymmai ka bala tip kum ka Bailey Bridge Henry kam shem la penshngani ki nonglet nongwan daki kali na kate ka Jingkieng namar la shem bana kapor syakapor kate ka Jingkieng Thymmai nadu bala dep ban pli Pynbha eka la shem bagla jujulor jod rathai la bonsin ka ba kate ka la ban long ka daw na ka jingbumbiang ka rukom Shna kate ka Jingkieng la ni la ban long daki weipat ki daw ki bamla ban tim Nakaliang kasang Meghalaya People United Front Ribhoi District harengkat ka jingesan ran lang do Presiden rangba ka Central Body lamba ki dekhot haka sautarik ukala lengkot ar kila lej ban jurip ya kate ka Jingkieng Dwarksuid bar ha kate ka jinglej jurip jong kaseng lalap ba kate ka Jingkieng ka barim kadai ka balajot lane kala orpait neki benta ba kongsan jong kate ka Jingkieng ka bala ban kod arliang lane khalam haka no kapor ka bala ban shimi ki shibun ki jing imbriu ki bajuya juyang daki kali na kate ka Jingkieng Habo jurip pat de ka Jingkieng nar ka badang sudap Shna Thymmai ka bala jan shisna menta la shem ba kate ka Jingkieng ru ka de ka bala itlot bala yo iru haki benta jong ki lentang dieng bala siang ha kate ka Jingkieng ki la julor bat jodlot ka bala bu jings ir ki nongnya kali ki bakit jingkit bakhya ki bajuya na kate ka Jingkieng nar Nakaliang kinong ilam jong kate ka seng Mpuf nadu Presiden rangba uba dapoi 1 mi lalu baru Presiden Ribhoi District Unit usamla Jackson Sotun kila dawa jori ka sorkar bakan Shna Pynbha no mardor kate ka Jingkieng lani ban Shna sendono daga ba Thymmai bat ka baskem kumbala penmang nadu shwa ban Shna ka surok bypass Ni nakaliang ka Mpuf Ribhoi District wan hakade putasni rengkat bat senran jong Central Body Iwan hangne ba yo kijing pot naki bon naki antam naki driver ba yat lamba kane ka ti kane ka Jingkieng ba long ne long Iwan hangne ba yo Iwan jurip ne Iwan ban inspect ya kane ka Jingkieng ya kane bangilap long ba kumba kane ka Jingkieng kade ban long kumba kila ade ban Snabha ndre ya kane ba kile isu repair ya kan ka Jingkieng te ni nakaliang ka Mpuf hi musngo ba kum kan ka Jingkieng bun hakate jo kan ka Jingkieng bun isim kabu kine ki artli ki kata ki bahap ha janche hel bat unjur ha Ribhoi District ha primer te ni nakaliang jo ka Mpuf ni wa ba daga ni dawa bordok daga government ba daga sarkar kadiban Shna daga ba permanent ya kan ka Jingkieng lang ba ki dangnes mat kuntum don so ka Jingkieng tan Pynbha tam ni driver kita ya ba piu ba ya na kan ganti nakalen jongi kum ka Central Body itip shay ba kan ka Jingkieng ka Jingkieng ka bala don arlais nam bat imat ka badang la banlong ba la south nam ka Jingkali hang ni kalong ba balai ka simpore ka sarkar ban Shna ya kan ka Jingkieng hado kane amar bala ka sarkar ka sim ya ka decision ban Shna ya kan ka Jingkieng tang hapo ka system na try ka ada ban Shna ka permanent te imar ka don ka cylinder tagi kum ka sangitip ha ya kan ka Jingkieng bala ada sanction ka permanent ban Shna ka permanent hanrai hado mentangi itang ka repairing te ka jingkta nak banta kan ka Jingkieng kalon hi ba ka jingsim kubo kumbo ang Presiden ka Ribhoi District na ki arti kata nakadai ka kabadan hapo jankia bat kadan kabadan hapo artulaimer te kajing sim kubu jong ki driver kalon sa baklat te nakata daw ngi nakalian jong kaseng ni iya kani namarba ngitip ba ka capacity jong ka load jong ka truck kawai ka truck ru kalon sa sapo like ta te hanrai what capacity jong ka truck ru kimla ban load ya kani hakani ka kimla ban load ki truck nakata daw ngi nakalian jong kaseng ni wan ban inspect dalade ban lab yak sha hak bayade bat kani ko Jingkieng ban ngilap kalapaj bat ngiiru ba ka government kalade ban Shna ka permanent ngidawa bay ya ka government ba kadai ban Shna ka permanent ban ngikum gasang ngin bodin ya kani bat ngin wat ya kilat kilanti kumno ban ekren laradon kam ngin le ka ban kam kum gasang kasang hi kan
kan bodenya kan ini nomor bangi katum begitu ke masa kalau don ka sanction nak benta ka undai show ka repairing kadai baik ka Thymmai te henry kabalongo kalong babalai ka sarkar ka Shna Iaka gadda ka Thymmai te nakasang jongi minyakan baladakam snap indai ka kam da ka bangin barodon kam nimbu wata ka piayam.